Mynta kumno ka bam ka dih, mynta phi lah kham long kumno mynta? Mynta la biang la biang. Mynta ïoh. Kham man la kham spah. La kham spah ïa khyndiat. Ngan shu ong noh mo wei ba la plie lad plie lynti hi U Blei mo. Ai lad lynti U Blei, kynrad baroh ki paralok jor. La jan sngi ruh ka la wan. Kin shu nga wan pynsuk wan pyn ïarap hi nga. Nga shu stick dong. Buh shane, buh shane. Shane. Long namar ba ki sah ha ïing briew la hap i ban trei kam ma nga te mo. La long kum ïing la jong te. Ïing la jong. Ka long sister te ai ki arngut mo kat mem sa ai ki arngut. Te paralok mynta sngi la wan biang shane kajuh ka shnong ban wan peit biang ïa i juh i bah i ba don phra ngut ki khun. Kaba kmie jong katei khun i la bud panah noh shawei. Te kane ka sngi kane ka jingwan ka jong ngi ka dei ba ngin wan ai ki jaiñ ki nep kiba ma phi iwei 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 pa iwei phi la ïa isynei na bynta ki khyllung. Te kane ka sngi la wan ban wanrah ïa ki. Te to ma ha kaba nyngkong ngi sngew ban ai biang ka nguh ka dem ma. Khamtam ki paidbah ba bun. Kaba nyngkong te ngi sngew ïa ban sngewnguh ïa U Blei hi ba la plie kat kane ka lad ka lynti ïa phi ma mynta ngi la i la phi la kham i kmen khyndiat khynsoit. Phi la kham i kmen hi ruh ma ym dei khyndiat khynsoit. Te ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei. Ka dei ka jingplie lad lynti U Blei na ka bynta jong phi. Te khyndiat to shu ïathuh ïa ngi mynta phi la kham sngew long kumno phi la long hadien kato ka jingwan mih ka jong ngi mynta kam pat da slem. Kita ïa u duna ïa te ki dang don ne em ki briew kiba wan peit ïa kumto. Don ka bahaïing basem ïa wan lut de la poi lut de. Bahaïing basem te poi. Song wang ne tu shnong la tu no la wan peit. Mane la kling kling la poi wan la poi. Kumta. Shibit ruh. Poi biang la lut so. Poi lut chai. Shibit. Shibit la chai. Te ka kur jong nga ruh ong ai sumar nga. Ni kit noh asti. Phi man kur ïu? Kim. Mukhim. Ong ai sumar shuwa. Ka la nang la shait te. Te katu khyndiat kaba phi ong phi ba kwah ban wan pynlong jingduwai phi la ïoh lad ïa katu? Ïoh. Ïoh. Te na ka liang jong ngi ngin sa ïa wan hi. Kito ki ban sa wan na shait kin sa pynbuh jingduwai hi na ka bynta jong phi ma. Te ngi ruh ngin ïa buh jingduwai na ka por sha ka por hi. Ka bynta jong phi. Te kum ban shu ong noh ma. Ïa phi la mad shibun ki jingeh shibun ki jingjynjar katu phi la shu kun ha lade ma. Te mynta phi la ïoh kine ki lad ki lynti. Teng teng shisien pyrkhat ngi la sngew riewspah ïa lade ma. Sngew riewspah kum mynne lei phi ong la ïoh ai bylla ruh ban shna jingthiah ïa te ma. Ïoh thied da ka siej ïa ruh te ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei ma. Te khyndiat hadien jong kitu ki ntip ngi sngewthuh ruh ba shibun bah ki briew kiba la wan peit wan jngoh ïa phi. Te khyndiat i kmie jong ine i khyllung kine ki khun ei khlem wan mih khlem wan ei re. Te leh ïa u ïa mynta lei te ma. Phi la don la ki khun phi don lang bad ki khun phi kmen ei. Tang ine barit phi ong mynta la dap sha dem biang dei. Phi la ïoh wan wad dawai ei. Te kiwei kiwei te kim lei ram. Ïa dei dawai te la sep. Kawei ba kane ka ïing phi ka long kumne em ka tdem ka ïoh bit bit te. Kata dem ruh ka ïoh bha juh te khamtam kine ki barit lite katno ïa te kin la. La long baring mynsiem ïa da kata dem. Ta khyndiat ma kane ka ïing. Phi ong kam dei em jong phi kane ka ïing ka jaka ruh kam dei em. Kane ka ïing ka dei juh kaba shu ai shong ki briew. Ai shong briew. Te ine i trai jong kane ka ïing i pat ong ei duh mynta. Nang, nang biang. Khun khadduh. Kaba jynjar mynta kaba long ba ka jaka ruh ym don ei te mo. Da. Nang da dei ba phi don da ka jaka ruh trai ka lad ka lynti ka don bha hi ban ïoh ïing ha kum kane ka por ba mynta kein. Don ka jaka te ba don trai soh. Don trai soh. Ïa ti khun ba heh i sah trei heh itu. Mawkhanu. Shi ïoh phone shi ïakynduh itu. La wan, sien la wan ka para na ïing siang nga la wan lang. Te khyndiat kumba phi shu ong mo kumba to ka sngi phi ong ba la don mano mano kiba kwah ban, kiba kloi ban shim kti lem ïa i khun ban pyni skul ïa i mo. Te hadien jong kato kumba ngi la ong ïa phi ngin sa ïa pyrshang. Te i mat ba U Blei hi u plie ka lad ka lynti i don iwei i sister. Te ita i ba la long sister mynta te i shit aïu i shit shim ïa ki khynnah i ban pyni skul haduh kin da la nang la stad haduh kin da la ïoh kam ïoh jam. Te i la ong kein ïa ngi ba lada dei ba i bah i ai te ngin sa shim ngin sa wan shane sha ïing. Te kin sa ïakren bha kin sa ïalam te ban pyni skul ïa i. Te ngi pat ngim nud ban kular ïa ki ba phin ai ne em ïa ki khun ma ban phah skul ne ban kin shong bad ki. Te ym dei re ba ki ong sah byllai ei. Hynrei ngi sngewthuh pat ba ngi don hano hano ka ïing ki briew te ka burom ka jong ngi ma ba ngin khamtam kum ban shu ong na ka jaiñ ka nep lade ka sum ka sait lade te ki hap i ban tip. Te ki ong ïa ngi ba da dei ba i bah i ai te ngin sa ïa pyrshang ban wan ïakren shane sha ïing. Te ngi ruh ngin ym khlem nud ban kular te kumta ngi wan mih sha phi ban wan kynjoh ktien ïa kane. Te kumno phi ïa sngew kumno phi ïa man mo ba khamtam ma phi kum kpa. Ka ai noh hi arut ka. Da dei ba phi mynjur te ngan sa ïoh kein ngan sa rah khubor ïa ki te kin sa wan. Ki ong ruh ïa ngi ba ha une u tlang hi da dei ba ki kin sa wan mih mynta. Te kin sa ïalam pat ïa ki une u tlang hi ba kin sah lypa kin juh ïa namar shuwa ban ïa skul kin ïa sah direct ynda la long skul te kin sa long lamwer. Long jingmut tlang. Em, da dei ba tang ba phi mynjur long ngan sa kynjoh ktien te kin sa ai jingtip ïa lano kin wan ïa. Mon, mynjur. Te kine ki la don ïa ki ba pan ban pynphah leit skul ïa ki. Don pan ong kwah ban plie baroh de. Ong ïoh pynstad pynlang skul ïa de. Ong pynleit ba shu. Ka mut ki pan tang iwei. Pan ko iwei iwei. Iwei iwei. Haba hapoh ba ki ïa ngi poi ïakren ïa kata ruh em nga la ong ïa ki da dei ba ki ïoh tang marwei te kan ym long re namar ba kin sa kynja ïa. Da ba ïoh arngut shaneng da dei ba la arngut shaneng ïa te ki la kham shngaiñ te kin sa juh beit te ban sah. Shngaiñ la juh. Marwei te ne juh. Ka mut phi ong ki la don ki ba pan ïa mynta ki pan iwei iwei kein. Marwei te ka kham da kham hun mynsiem ïa pat te kum kpa ruh mo kum shong mo. Ju la te kam ka da pdiang sister da pdiang kum ka sorkar. Te ka biang. Pdiang shi ïing bro de. Kham jynjar. Kham jynjar. Te ïoh a tho re sorkar tho no sister te biang. Te kane phi lade tu ba wan ngi lade phi khlem lei lei. Ka khlem don kano kano ka jingjia ïa ïing sem ïa. Te ngi ruh kane ka jingwan mih ka jong ngi mynta ka dei ka jingsahnud ka jong ngi ïa phi. Ngim tip ri ba la long kumno te khamtam ïa ki lung rit ki ba dang bun. Te ngi kwah ïa ka mynsiem ban ong ba ngin wan peit biang. Te khlem pynslem hi re kane ka dei ka sngi kaba ngi lait lem baroh khoit te ngi wan ban mih. Te ki don ruh ki briew kiba ïeit ba isynei ïa phi ki la ïa pyrshang ban ïa ai da ki jingbam malu mala nangta ki jaiñ ki nep. Te nangta ka pisa khyndiat khynsoit. Te kam dei ngi ruh te ngin ym kwah er kein ban ong ba ngin leh da kumno kumno ngi kwah ban pynpoi sha phi kein mo. Te ki don kine ki jaiñ ki nep kiba ma ki ki la ai sngewbha ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Te ngi khlem sei, ngi khlem ei, te sa shu peit ïa ma phi kiba long ei, sa shu pynphong ïa ki khun, te ki bym long te sa shu peit sa shu ai lem noh ïa uno uno mo. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki bah, baroh ki sah shan sngai ruh. La ai bor, ai buit nga, ai lad ai tei nga. Kane shisien char shisien minot nga. Ai khublei shibun. Ta khublei shibun ma ïa phi ruh mo, te lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei hi mo. Ïa phi ruh, ïa phi. Lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei, lyngba ka jingïeit jong ki paidbah hi ba phi sa long kumne kumba phi sa ong ta la kmen, la sngew riewspah khyndiat mo. Te ngi sngewkmen ïa kane ka, kumba ngi ju ïaid na ka por sha ka por ban peit ïa kano kano ka longïing, kam dei ba ma ngi ngin leit ban pynsngewsih ïa kita. Ngi leit ïa, ngi kwah ïa ba ma katu ka ïing kaba ngi leit kan ïoh ïa ka jingkmen. Te ki don hano hano pdeng ka jingsngewsih ngi ïaleh ban pyntngen, ngi kwah ba katu ka ïing kan ïoh ka jingkmen. Te sngewkmen ba ngi ruh ngi sngewdap mynsiem, ngi sngewhun mynsiem mo, ba U Blei la kyrkhu shai ïa phi haduh katne, te phi la kmen. Te phim i don jingkhuslai shuh ïa kata. Ym don khuslai shuh. La hun mynsiem shuh. Kaba ngi dih la biang. Te sdang ïa phone ïa ngi mo da long kumno kumno. Sdang ïa phone, phi la don number phone jong ngi? La don ta sa shim shim. Rah shuh te sa. Kito ki dei ki jaiñ, kine ki dei ki jaiñ kiba ki briew ki ai mo. Hangto don lang ki nep ki ei ruh. Kata wei ka don ka nep, ei ki la ai ka nep, jaiñ siang thiah ei ruh ki la ai hangto. Ai um. Sai um, open sai na ka duh. Sai te de. Pynman. Sai ka duh. Lah. Kata leh heh da kata. Sngaid ïa u de. Sngaid ïa u mynsiem ma don bad phi trai. Hoi kaba i hun ba ki khun jong phi ki long kmen kim long patiaw ir bad don bad phi. Ni lei kine. Shim snem ki la ïoh skul. Ma start te kong kong. Phi shu pynsum para. Pynman ni. Pynman. Ei. Phi shu pynsum phi para. Ai um biang te la kwah um. Shit palat. Ai. Ui, ïa la kai um te. Ya, pynshong ha ka um, tera ïang tera. Pynshong ïang. Te ka dei ka jingkwah wan peit jong ngi, ka jingkwah jngoh jong ngi. Khamtam ki paidbah ba bun, ki kwah i ban tip. Itu i bah i la long kumno, ki la bun kiba la kylli ruh. Ïa. Ki la bun kiba la kylli ruh mama te. Ngi sngewkmen ban ïoh ka khubor ba bha na phi mynta. Ma phi la kmen ei te. Mynta ngi ruh ngim don ei ban ai phi tang kitu ki tiar ki tar ki jaiñ ki nep kiba ki paidbah ki la wan te ki jingbam ei kiba la don ka mynsiem na ka bynta jong phi ki la ai. Te ka don ruh sa kane khyndiat, kam dei kaba bun, ka dei eh khyndiat khynsoit ïa ma. Te katu ruh ka dei lyngba jong ki, ta khublei. Katu ruh ka dei ba ki briew hi ki ai ïa phi, ym dei ba ki ai ïa ngi, ka dei ka jingïa don mynsiem ka jong ki ban ai ïa phi, te ngi la pynpoi sha phi ma bah ma. Te nangne shakhmat da phi dang long kumno kumno sdang ïa phone ïa ngi, da phi don ka jingkyrduh ha ka liang ka bam ka dih ma ngi la long ba la kloi lypa ma. Te shu thoh number phone jong ngi. Ma khublei ïa phi na li suk na. Ta khublei ma. Khublei ïa phi. Ta sa shisien shu ki bun ki briew ma khamtam phi la ïohi ki paidbah ba bun wat kiba la poi sha ïing jong phi. Te shu ai khublei ïa ki khyndiat khynsoit ma. Ai khublei paidbah ruh. Shu ai khublei paidbah baroh. Ki la isynei ïa nga kane shim char jong nga, shim sat jong nga. Ki la kloi ma ïarap ïa nga. Nga la Nga la duh, kam don shu ïa. Mynta ba la suk la uni shu. Sngew riewspah la duh. Sngew riewspah. Tam ni lei ma. Ngi ruh ngi dang ïai duwai na ka bynta jong phi, phi dang ïai duwai lem na ka bynta ki briew ba bun kiba ïeit isynei ïa phi na ka bynta jong baroh kiba la ïa poi shane ka ïing ka sem ka jong phi ma. Te mynta ngi la sngewkmen ma ngi ruh, te kumba ngi shu ong ba ka jingduwai barabor ha khmat jong U Blei ngin ym lah don mano mano ruh te ba lah. Te dei lyngba jong U Blei hi, dei lyngba ka jingduwai ka jong phi hi. Phi la duh jingkyrmen mynta u la ai jingkyrmen ïa phi ma. Te ïai duwai barabor, ïai hikai lem ïa ki khun ruh kumno ban duwai ïa ma. Ba kin im ta ka lynti kaba dei ma. Te sa dang ïakynduh ma ngi ka lynti ba jngai ngi hap ban ïaid noh ma, sa ba ngi dang don ki kam ki jam ba ngi dang hap ban pyndep. Te ta khublei shibun. Shibun. Khublei noh. Khublei. Bye bye. Bye bye. Te ama. Khublei. Khublei noh keiñ. Khublei noh keiñ. Uhu, la start ini sia. Mano tu ba long ba lai? Ma phi dei. Mui lei.